halor ka jing ut jing nam ki Paidbah nong shong shnong jong ka dong ka thain motion ron halor ka jing bomwan biang por jong ki nong tre bat karkom tre kam ka bom biang hapo jong ko office CNRD block motion ron bat ko office motion road civil subdivision mentah ka singi na kaliang jong ka HYC motion road circle ha ka jing alam jong u president ba los bing na lengkhoi kilalik ban ya kendo yo SDO civil subdivision bandawa ban Buh Noh da ka biometric attendance system Laru ban pen kenmau bana kaliang jong kaseng kaladep ban le jurip teng haki office bafer ki badon hapo ka motion road civil subdivision. Haka jinge kendo jong ki badu SDO na kaliang jong u ula kular ya kaseng ba unsa shimkia halo kani bat ban le ya ka badon kam. Minaman kendo ya SDO halo ke jing kabenta ba kajing bom Paidbah kinong tray apo office civil subdivision but masuk block nomor kajing inspect jungi hadis nyam beradab ngilap bun ba kinong tray kimpoi hakapor babiang dan halo kene benta neneng jungi ke HYC masuk sekian ngilawan kendo yo nek SDO ban ai mendawa ban Buh Noh daka biometric ada attendance system kum sementara ban long renti harkom wan tre bat ka tre ka jungki te kaliang u SDO u lakular bo jungki halor kane entah ban pej ya ka jingwan bat ka jing letre hadin bang ni ka kendu ya SDO te kaliang u ro la jungki u la kular ban jungki halor kanta bat u la kular hangi ka seng ba kane ka biometric attendance system kalang ka banong kam